jing pulih ni kita baning kong jing sim kalau nong kebar kuwei ada khot ke baning kong ada bakan riu ha kata kapor unabot nong Jezreel uladon kawai kabris sowan ha Jezreel markhab kayeng pakidulan Wahab usim ke Samaria ha kawai kesengi Wahab ulaong ha unabot ai no hangai kabris sowan jumpi bangan yo pelong keper jureka namar bakadon hajan kayeng jonga ngan saai pli phi na kabri sowan ke bakamba nilada pisngau bien ai ngan chusiu no da kapisa kat ke ba ka shongdor henry nabot ulaong hu ahab utrai ukhang banganom ai no hapiyak ya kanong temen jong phi jong ki kpa temen jonga diwa habula lej pai shalayeng udah kuslai bat bitar na kadau jong kata ka bau nabot nong Jezreel ulaong hau namar ulaong nganam ai phi ya kanong temen jong ki kpa temen jonga ti ula thia agentia bat ula Thailandet yala ka khaman bat tre ba mi ai enrei ka Jezebel ka tanga jong u kalawan shu u bat kalaong hau balai ka mensiam tu pi ka kuslai hadu kata phim ba mai eshu ti ula juba be ka namar bangala keren hau nabot nong Jezreel bat ngalaong hau ai ngan siu no da kapisai ka bri so wan jumpi nila da pis ngawit ngan nya pli bat pi da kawai pat ka bri so wan pen banula juba nganam ai pi ya ka bri so wan jonga hang ta ka Jezebel ka tanga jung u kalaong hau om dei ma phi basin shar ha Israel ki jon wat bam to di bat ai ka do no jong phi kan kemen ngan sa ai phi ya ka bri so wan yu na bod unong Jezreel kumta kala thok shitiang keteng Wahab ban kala shon mahori ki na ka mahor jong u nang ta kala pha ai shiti shikitemen kisan bar bakrau batri ki basyong ha ka shnong unabon bar kala tho a ki shiti pen bana ya ka jing sha jin in bat pen shong yu nabot kham hajrong ha padeng upai ba bat pen shong arngut ki riu klem ran mar persha bat u bat ai bakin wan ra ka jing mudui persha yu da ka baong Hilatem yo blay bat yo sim nang taring yo ushabar balan thamau yo hadu ba undayam kibreu jong kata kanong ba kitemen kisan mat kibakra batri jong shnong chung u kilale kumba ka Jezebel kalapha kitien ni ki banle kumbala tho ha ka shithi ibala pha shaki kilapan banai ka jingsha jen it bat kilapan shong yo nabot kham hajrong hapadeng ki pai ba bat kita ki arngut kiriu klamran kilawan rung bat kila shong mar persya bat u bat kita kiriu klamran kilawan ra kejing mudui persya yu nabat hakmad utau pai ba ki ang unabot platem yo blay bat yo sim kumta kila ring yu shabar ka shnong bat kila len thamau yu u de bat kila len tham yu u de ki mau adu ba undayam nang ta kila pentip ya ka Jezebel ki ong ya nabot lala len thamau ulayam ka Jezebel ka tanga katang shuyo sngaw bo nabot ulalen thamau bot ulayam ka Jezebel kala ong hu Ahab ki joj lej dakhol ya ka bri so wan unabot unong Jezreel ya ka ba tre ban ai happy da ka ba shuthit da ka pisa namar unabot im shu ulayam tang shuyo sngaw nabot ulayam Ahab ulayeng ban lej sya kata ka bri so wan jong nabot unong Jezreel ban dakhol ya ka kaktiin jong utray kasam gabasan ko try to ngam ega jing ut jonga to sha skor gi ktiin jonga ko try to ngam ega jing ut jonga to sha skor ega jing yam jonga ko sim jonga bat ko blay jonga ko try to ngam ega jing ut jonga memlong ublay bas ngubhai ega jing baman amdan nong pop uban ya khabat mi kiba kre kenom shlan hakmat jomi ko try to ngam ega jing ut jonga ya kiba le ki kam baman me iben ya baro kiba kran lam ler me pindu ya kiriu thok bat ikiba thrang snam utrai ijli ko try to ngam ega jing ut jonga ka jing pulian ang gospel bukod kat kum Matthews kala nong gabasan
kadekot lai pupra do basau buat jisul ong halaki senran ili sngau bala ong kamat amar kamat kabeniat amar kabeniat ngapat ngau ngapi wat le persya eu ta ubasni henry ladau no thap epi na kangap kaman tapan sya hau saya kawai pat kangap bat ladau no uparep epi bat ushim no e kasapti jong pi e wan mat yo e ka jangkop jong pi ru bat ladau no pen bor epi man ket jingket shimer to ket armer to ai hauta ubapan ai na pi bat wat kan cha yota ubapan kaliang na pi ka gospel jong utrai